出国那个 Schlemm 中午农山起码。Kayopau Adventure Tourism Association hendak kesengi kakat pratarik unai wing arhajar arpue kala pli pejbak biang yaga krem mau tenhiang kebalong kawe nak jika jungai kebai tanat bah ha Southwest Kasihil District. Hakan kesengi la pli yaga nak krem da ubak lambok ar kar pomtia officer bape yaga tanat tourism hak district harangkat kajian dan lang ubak kremens kem secretary nong dom sokai kidikot ka association berkiwe-kiwe. Nakaliak ubak lambok haba ajing kran hakan kesengi ulah kentu yakin awan jungokai kidai ban berhenti yaki kendon kebaka association kalabu kenang bakan umdon kena kajing kentho berkajing masa hopok kekram. Kita kesengi nilap play ya kan nika krem nam bentaki nongjo kai perthai bakwa wan cungo sakani kathan te nakaliang jong ka tourism department ni bidang sobha yakinu nugi turis ki bawan sakani ka jaka tang ba nga kerpat yaki nongwan jong kai bakin sobha ban board perking yaki guidelines ka ba kini ki nong penya jong kanika krem ki ai happy shua benrum sakram kumbain kusaba pimde benrum merwai sakram bad haba pirung ru pide ben dabyang di helmet kita slide kiba nang ni na po ka seng kaba penya ja kanika krem kila ben ai pi te ka dor jong kanika benrum sakram kolong ba kalong sispa tengka kalau kuntup lang ya ka bairung kabai helmet kabai taslide bat kabai yalam lenti namata season light bat season 1 bat ngakar paru yakinong junga kai perthai habakiwan sini kin burom yaka mei mariang lanika kabadon saudong sokun jongkan ka keram bakin num brat pathar yaki jingjabo kabaki wanra bat kina thaba kidasbin bakin long kiba lek khoi bat kin long kiba lek donokor hakane ka jaka bat kide bengej sneng ru yaki nong penya khanang ba kanum don kanunu kajing susi kabanja hakane ka kram kalong kaba itenat nomor kane ka kram ru kadai kaba sena niki bokot ketim harang ki ongka sandstone mo formation te kalong ka kram kaba kham phalahi bat kadon bun kilat kelinti hakane ka kram kalong kaba itenat kadon la kajong kajing itenat hakane ka kram kibun ba kijing o shrong kiba ngila mensyam hakane ka kram bat ngalalap ru ba hakane kram idon we kenja munci ono kenja buktin parang ki ongka fosil semua ki belong tho shrong ki sieng budlum hang tu ngalap tang iwe ken dah hadu mentah kan banga yat lembah tu keram kan te kini kijing o shrong kilong iper kilong lakajong ka rukom internet bandong ba don kijong ki jing internet habun ki rukom ke ba ka kani ka memory yang kalasna ha kani ka keram kan but kani ka keram ka don bun ba kilat ha ka ba ki turesu kide ben dalet rum sakram kide ben dalet bat ki guide umde ben sulait maroi kumto namarkan long ka ba mama yaki ba yo ki jalan ti sakram kata long ka jingkentu yaki kan bakin wanlang bat ki guide ki ba lapan biang kan ka association nang ni kan Laya turu bakador bayrung hakane ka krem kalong chispa marwei kentup lang yaki badakli kita slide berkiwe-kiwe.
ban penpau pertai bangila plibiang kini krem tangi ha kabede berkini ke krem pat apa ngimla ban krem da penpau na kapor si kapor na we usnam ya ki iba Brian ni bawan ukjat ne ko ni ban pen itho kini ya ka jing itnat juga ke mai mariang ha kabangi ni bod ngila ngi subudin ya ka ka ki lawan nadu usnam arjar mapa hagi kala long ka palai bat hadu ba naklian jungi ni senong ngila perto ba ne ulu mio pa long ba kala deh ka senong jungi krem mar haus na marjar al bagi wan kamot bagila lejrung hadu kendai sepoteli ki krem badan hau ne ulu mio pa re ngila ba ka bajrong du kedai kene ka mau teniang te ngi ai perto ina ka por se ka por ba namara da klem kajingwan kajungki ngim tip na kalian jungi kina senong te ngoburo me ban ngi perto ina kapor si kapor marleng ba kajingwan kajung bangi satip pat bangi penia nya kene bakan long kajung okai namara hang ne hulu mi pa kajing sya idon sibon ki jaka jung okai amdai tang kene ka krem ada ya ken ki ba ki bupon ban pej ya ka bangla ban pej ya ki india ki don ni ilum nata kiksat ki ayu kia don bon hi nai koi ka bangi semjing na kalian jungi ka asan bangin le ya barok khoj namar ba tak bor barit jungi hi him parla tingi kermen ba suki mod bangila ban pendap kini ya barok ki ka ba ngi hi ngi ui bat hagi juga poro kerpat ba ong ba nakalian jungi bor ki ba khamhalor nakalian jungi sarkar ngi kerpat ba ong ba tem pai khamat lem sia kene ka asusion ne jungi bangila ban pen urlong ye kene jing anut ne jungi ha kene ka dong ka thai jong ka nong na area hi pro ko we aba ngidon hak ni ka benta ngidon ya liulum balong kum kerja lani u benta ban pej kai ani ka jaka ba internet na ka benta ka kam jung kai pathai ya ka bangi khot ya liulum lu terong masmya bat hadu benta bat ngidon kata ka jing temu na ka liang snong bat ka tiulam ya ni ka kam jung kai hak ni ka dong ka thai bat kham tam e ka ni snong jungi lang ba ka jing don jong ka ni ka yau pa ad ban sa ran tourism association ro nado kasnam arajar kapra hakaba kanika ocean kala running lani kala penia ya kanika krem moten yang bat kala ban pi ya kanika krem ha kato hi kasnam bat ngila jue tre rengkat na ka banta ban kentiu ya kanika kamju kai pathai ha kanika dong kathan ko jungi bat la ban ong ba leng ba ka jing don jong kanika jaka ha kanika banta lani bat la ban ong ba barok ko we kanika iria jong snong mangna ladangin phai sia kenika area ka jungi lane uni bu poin jungi haka ban kong kajing ka ba pen phalang ngi ban bangin snai ya kini ya kenika jaka pekai la ong ba leng ba ka jingwan jong kenika project ifat haka snam arajar pra haka ba kala ai kajing yarap yangi na ka benda snai ni bu poin ha ka balong ar pulai hajar bat ladeng perkat season perkat bat ngilap ru ya kijing sia ba kamla bandap ke timsa henry lengba ka jing yarap jong kinong susnong bar kawai nilai ya trade da kebor mat hadu bangin pelong ya kenika bu poin hak ni ha kenika jaka bat hadu menta ngilap teng ya kenika benta lengba kenika skim MNRGS ke bangi dang sedaption hadu kenika sengi ke menta bat ngelamun ong ba hadu menta lani hadu ke sengi ke menta bagi nong jungok kai lani ki bawan pekai ha kene ki area ke jungi tidak long sibon ladang ini lujor ha ki por ki balale nyok bat ngilap sibon ha ba ni penia ji kumia kini ki kam lani penia ji kini ki kam jungok kai pertai ngilap sibon ni ya ki kam lap nong ki kam jaklia lap nong ki kam pen jaklia kamariang bat kum ta ter nomor kata ngi kum kisnong ngi kerpat ya ki nong wan jungok kai bala dalong ka bala bas ngau ba pinsim me ke jingit kle dalade yelade wat nombret pathar ke plastik
wat nom berat pathari ki bilor bat wat nom le jaklia bat kham tam e lam ong ngaken tu kham tam e ki samla kham tam e hakadi kabam bat kum tater wat nom pen kumar lane wat nom kren ye ki tin klem akor khnang ba kane ka jaka ka jungi kanang ki arsha ha ka kam ju kai pathai namar lada ngimla lada ngi baro ki bawan ha kane ka benta lane ha kane ka jaka ngimla bane simkhia dalade yalade kamut kala ban pen isaj medno ya kane ka jaka ka jungi namar kata ngaken tu ya ki nongwan ju kai baro ba sngobha ba phini budlem ya ki kendon ka ba ha ka ba ka sinong kala debu batla ban ong ba hadu kane ki singi ka ba menta ngi nakaliang ka sinong ngim padio ka jingi rap ai na kinu ki department jong ka sarkar lajno na kane ka MRDS ka bangi la trehi da ka bormet jong leng ba ka jingi rap leng ba ka ni skim namar kata ka daw ngaken tu ya ki department ki baper kumba pila bay tingka lani kumba pila juerap ya ki wei ki benta haki wei ki snong lani haki wei ki jaka na ka benta ka kam jung partai sngobha phailam ki mat sia kani ka dong ka tan ka jungi hakba lam nong ba kani ka dong ka tan ka jungi ro ka de ka wei ka benta ka ban kring ya ki nong jo kai partai la kalong ya ki nong mekhalia lani ki bana India bat ki bana Sabar